Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kasur ki patba nagi kat sandli gishnong tlarai ban ampriang yaga jingpin song patba lani ka public hearing kabla dep penlong da ka office jong chief executive officer ke Shillong Municipal Board hakar pulai tri unai lur ajar apusan haga shnong nong hali naga benta banchna yaga jagat he nyot bathamai jong ka New Shillong Township dag pen paw bak public hearing ke de ka blashulia don board ki board sarkar chamla shimlam yaga jing ai jingmut nagi patba jong ki ka sandli gishnong ki patba gila shim yaga de ka rai ka jingalang patba kabalong hakar penyotrik unai lur arajar pusan hagashnong thatrang ya kabala penlong daga sinjuk kinong sensashnong parumken daga jingkerchan jong ipat ba jong ki kasan ligishnong president jong ga sinjuk uba superangan ulapin mena baga sinjuk kan seliti daga jingkhang jong ga jing bishar high court makan yada daga jing im jong ka wa umken Pwede ba't ka issue jong ka Martin ilasdang banya penpaw lan banya ki nado ka mreu tarik Julai nado ka pra tarik Julai arajar arkulai ngelasdang banya ki lakumba arsnem tam mentang raya temba ya kene ka jingi ki persya ka jingi ya kene ka Martin hanong hali te ngako ban pa ka kupor ka basai sya ka nong hali ki parlok ke be ija ka jingi ki bahye ngasem ka jingi banong ko nong hali ka jingi le thma ka jingi kamdai persya yapi kajing elak thema kajing kadai kajing kun kajing kalong persya ka sarkar persya ya ki buthap jong sarkar ka bayale ban yurot yang yu paiba jong ka sunjuk ki khatsan chnong ban yurot ya ki kun ki ti ki jongi ya ka ban thom yang i da ka bor ya le persya ya ki ban ri ya ki kun ki ti ki jongi kan thupru ya ki kun ki ti jong pi ki nong hali tenamar kata ngakwa ban kentu ya pi ki nong hali ba kajing elek kajing kamdai persya epi kamdai persya epi regerai bangin ringin sumar ya ka ri ka jongi ban laj na kini kajing ma kabaro ngayo iba na kalyang jong ka seng sama mulai pun kilaju pressure ya ka sarkar na ka por bakan wengno ya ka Martin nante na po moyong tapi dapat kene na kalyang ka senjuk rongi kersannya kata kala idai ka por ba ka sarkar ka deban wengno ya ka Martin nante na nong hali lane ban reallocate ya ka sekiwai pat ki jaka te hambai ngakwa ban bu ke jingkat pat ya ka sarkar maka deban pet sekiwai pat ki jaka ki balat na kitolong kitolong wa namar ba langi don kam shisha ya kene ka Martin bro te hamrai kamdai ban bu pat kitolong kitolong wa kawai pat ka banta ka bangakwa ban pumpaw sha bangin sim ya karai kalong ba ka sarkar ka don sibun ki jaka ngatip ya kene kamta makini ki area ne usulong kadon da kispa da ki hajar ki akar ka jaka jong ka sarkar te hamrai nimut ban aji mut ya ka sarkar bala lada pikwa ya ka ban le ya ka scientific system lane ban le ya ka waste management thakala grukom ka jukstat manta ni aji mut ya ka sarkar bakan persang shwa haki jaka ki jongka balai baka subuka yakini ki jaka sarkar haga jing pajung inga i kumbaga ni ka sarkar ka kunai yakini ki jaka na kamta ki mender sisngi ka kunai yakini ki jaka na kamta ki nongwei habang yo i ki kupor baka sarkar wat yakini ki nong trai khan motor ka pensyong yaki European war danum dai petba kadon sipun ki jaka haga ba da ki hajar akar ki badang lat hadu menta te hndrai balai bakale yakini ka treatment balai bakam persang ka treatment ke jongka bangi ki pajba nong susnongin persya bangi ki pajba nong susnongin ngin yo i dal ki jong khmat ba kala le shisha ka daga kam ka babha ni oi ka sarkar bakan le shwa ka jaka jongka om dai banwan persang haki rodwa namar ngidon kam ya ki wa ki jongi ki badan tumbangi le kren ta se khmat kawai pat ngi i ba ka sarkar kalong ka jiktumu jo ka sarkar banyong bet napang banyo ya ka jaka hanong hali kadau kalong namar bakayo hakador ka batat kayo ya ka hakador ka batat kidon kita ki ba kamel de bakide ki agent ki tit ya ki na ki rupat ba na ki nong shukshno hakador ka ba tat hado kata bat kan don ka jing ya bam pisa ka jing ya bam nong
ban yonong na kene ka jingi di tet hagabe dep kan ga jaka ka jing thumui ka martan na kata kata ka sarkar ke le ka bala ban tenru ya kini ka jaka nong kan jongi namar bagidang ai ha ka dor ka batan mabu ka jing kerpat hano hali ko nong hali smobha ban husiar na kine ki ejen bakin ki ban tet ya pi ki ban tet ya ka dor ka batat ban ai pat ha ka sarkar ngi idang menen men chisni kami na wei u anak kawai nak social media ka bali i ba haga jengwat arti ai ka jong i ka pau ba ka dor ka batip na ka snong na ne pa nong snong kalong sanpo tangka ka ba la tho pa hakiri kot haki kot hakini ki register bala thit ya ka ne ga jaka haka dor arspa arsanpo te kata ka ne ka jing bam ka jong ki kine ki agent te kumta nga ko ban pau ba imat ka jing themu ka jong sarkar kadai namar bakajing yo bam na kini ki jaka ki ka baya dia tit na kini ki jaka na kata katau kasa tumru banyo ai kini ki jaka hanong hali ai kini ku kubor chaki nong hali ko nong hali ngingem syam labishni namar don ki bakan tho ingi ki social media kubong kito ki nong persya ki bishni bom yo pisa hato kalong ta ba kam dai bangisni ngi bishni ba yo pisa ki nong hali ngan ya tu pi mentah no hali kidon kiba ki project kiba he jong ka sarkar India kiba la pentrei hanong hali mentah ngan ya tu pi kawai kadeka kawai kadeka ka gas pipe lane ka kata ka pipeline kiba kin penmi ya kene ka gas ya kale er tendong gas hakaba ka jing trei jong ka la kampun baladap mentah ka station kandon hanong hali ya kane ngim sim la persya kajing yo pisa kajing kina kine ki project lightly ki bad ki klur bat ki spa klur rengim syam ngi ka senjung ngim syam ladawa ngim syam la prasya namar bakam kta ingi ka kot ka khia kata kajing di kajing tet kajing ki ngim nom bishni haba ki don jaka banding nom bishni kadon pat ka wai ka project menta ka blang ya chakmat kajing tre ya ka chakdam kaneru kadai ka ya ka ban supply ya ka new shilong de hakaneru hatongi prasya sapat ba ni kalam persya e kataro namar ni sutu ba ka dam kadai ka badon kam na kam ta ki nong shok shnong bangi don kam ya ka ko mangilakren ka nong penjabo yangi habadan dam ni don kam ya ka ne ta kadau ngim persya sakawe ro menta ka project don thamai ka ba kidang ya haka kadang ya haka ne ka kidang persyang menta ya ka ban pentrekam kadai ka jingtre ya ka ne ka furlin kani ka furlin ro kaniat nanong hali kaniat cetai sya western tia batkan poi biang sya is kasi batkum ta ter tengi yo ikni project ke katkum ke jing tip kinong hali ki yo pisa ki hajar kelur ngim syam labishni ba dayam ka ai pat ka pelong yang i bangin ngim kondam ya kene ke jing tit ya kene ka jing pelong ban warra ya kene ka project marten kum bangile ekran namar ka kata yangi kini kilai telik project ki bahe jong sarkar ki pamdon ji kta yangi ngem syam madon kano jing persya ngem don ro ke jing bishni ke jing yo pisa jong ki dai nam dai tang ka we ka bangi persya ka bangi ka marten namar ka marten kadai ka bakta direct yangi ki ba im sngi ha ka wa ongkan midlabat sngi mene kan badangwan ki rolong ba kila yato kana yang ala iku bat sujau mat ki ong ladangin du no ka ka ongkan man kamit man kasgi ngidon ba jane po wa amkhan wador ong we rong ba nga mene ong na ngalele ngane to epi ha ki penai telang na besakun da ki do ki bayo na ka wa amkhan i besai ki kun ki ti ke jong i da ka ba i kamai na ka jing yo ban tong do na ka ne ka wa amkhan te la kren ban yaw i ong wadalong ka bala subhaya kun do yap do im ba ka ne ka wa amkhan ka de bane te kata kadai nga kwa ban penpau ya ka jing ya kren ka jong kini ki rorong ba ka don ka an ban ya dai ngi ki ro pat ba ba habang isal e ban ki riu chimet la kelong ki no ki kan hun kham tam ha ki briu ki badon bor ki badon ha ka bor te ki aji mot yang iba ngila ban pai la ne ban tet jing khang ya ki yeng bisa te ni ka por na troa sepi subu la ramangi kum ki nong yalam ni smodai ban tet jingkang ke yang bisar nakam ta ban pensange mardor ya kane ka martan hanong hali pismo ya hab nam ba semua ya hab bangin tet jingkang yang bisar to semua ya hab telada
insa syong jingelang ke dorbar sinong ke jengi ngi ke senjuk ki ramba insa shimya karai pada pi ba pila kersian ngi bangin nya cikamat ban let cika an tengi insa le ke berunkam te kata ka de ka senjam ka bangi shim ha ka de ka por ka ba manta te ngila poi si ka banta ka ban punwai no ya ka de ka jingelang ke jengi ka de ka por ka ba manta te nanget bangin don shoot the way fat la shimye kito ki lightly ki rai ka ban kong kolongin persya e ka sarkar bala ka sarkar ka mud ban le da ka bor ngiro ni klan am ban yakun ba da ka bor ka jungi ruai ban yakun da ka bor ya ka sarkar la da ka mud ban thombor yangi ni ka ni ka sarkar ka jungi kalong ka sarkar ka bale kulut ka sarkar ka ba menti ka sarkar ka ba madla kaba kempet yang ikat ni upai ba deki hajar ngidon hakane ka khatsan tali hakine ki khatsan tali kisnong apo ka senjuk kat ne ngila pan snow na ka por kam shem na don skor ban snow kam shem na don khamat ban yoi tengah syamba kane ka sarkar jungi kalong ka sarkar ka bakelot ngapa ka kerwa ka basyai sya ka sarkar bala ka sarkar kadang ya le mutlop ya kane ka project ya kane ka isu ka jungi banya yala da kapor ban penyo ya kene kemarten hanong hali kandon kapor bana kalyang jungi upat ba andala ki bitar upat ba kamud bangin sayo ban pomno ya kata ka reformation movement ban pendono ya kene ka sarkar le don bor pedang na me kata inform ya ka reformation movement ban khotlang ya baro ki riurang ba lane kita ki riupo khmat jong ka jala bangin yelek persya yang ke sarkar don bor ke sarkar ke balek don bor ke balek ben ke ban ben ya kiro pajba ni ay ke kerwa ke besai sarkar sangena ke le don bor ya ki pajba nong sinong de ban burom ya ke jing snau ke jongki de ban sa skore ke en ke jikerpat ke jongki nong sinong de nak kata katau ke sarkar ni kerpat bakan sange si sundon ya ke ne ke jing wanbu ya ke ne ke marten hanong hali namar ni persya baka ketak derek ya ke wa omken kajing kuat kajing ikalong baka umkan kemalakran kena kan sa barasyirta bagi kon kitsiu kijungi pateng kajungi kinyo ban pendon kam yaka kumbangi ngiyo hadok menta inang kuat bakan dono kumbalong kinokran kiba kemat mene kiba ong ba yo ngin sa tim sa telah haki kon kitsiu kajungi inang kuat eka kong katangi kuat ba kena keburong nakamta karibat kajat penreu kajungi Inkom tamnya kasokar ya ka to ka public hearing ka balalong hanong alia ka apply direct pediam na yam tongin pediam ni ka to ka public hearing na markam de ka public hearing ko balalong ne ka to ka de ka individual hearing Pin rius pa ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiyo kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa ngidon ki kentin la jong belai pat puri bat penduk yala ka kentin la jong kum kan nuksa ka kentin barikor kamut arts ha ka kentin pareng ka kentin lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ngiyo ta ka kentin khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kentin ban kerteng khun barikor ka lari ti lapan mi ta ka pati CTV nakamenta ka jingmentoy upat ba